Ladangnya keren hish panggi brio ki bang sorkar kamla ban perking ya ki. Ban syong bet hapo hieng. Kide ki brio ki baterai ki tenat ki bahab ban pentulun ki kam ki bede bet kejing ada na kejing sapriang uknyang jing pang corona. Omla ban len. Bagi brio ki baterai ya ketenat kakut kakia akan tup na ki doktor ki nurse bat ki wedi ki nong yarap. Kide ki balik se kejing ma kadan hatemir. Namar ka kam jongki kam syaiki ban kentat ki brio ki wan hapadeng kejing shitom kamen. Kum gini ki brio ki hapane kendo iki babon jat ki brio. Klam dapat silang kemat, lagi day nak keno kejat ben rio, kejinge per ke ketien, bat nak keno kejinge. Kinyau kum co e baro dak ba persang ru banikai, ya kat ki bakiwan segeja ka sumar. Ki ei ki baki day ben le, bat ki ei ki baki day ben kiar hakum kene kapor baka pertai hi baro kawai, kadan hapadeng kejinge le persya, ya unu kunyang jingpang. Kenang banyada nak kejinge bet unu kunyang jingpang para brio. Kum jo iginong tre haki hospital, hagi babon ki jaka sumar lai iru ki jing perking, ya ki babon ki kendon. Ngilabu ngila appoint kumba arphut ki junior doctors. Barakini junior doctors ki trei kumba san ngut one shift. San ngut pada ki yo break. Ngan ka prakanta. Ngilabu ki doktor pada kum tu ki bala long ki train hang ni ka covid training bas lasa lupa postal. Kisah lupa ngila ai jaka sai ki nadu bas sedang kini ke lockdown kelasa lang mangi yang ni postal ki. Tekini ki doktor kilong arf saunta on emergency call duty. Tang sudan dong pangi baki artatin kilawan maki one check kilong senior doctors train in this area di kilawan check maki soang pada long admit. Domenta ting padon kata jing pang namata ngimpat ki la ki ru kimpat yo emergency calls kata nrai arngut kelasa ni bangi. Para senior doctors dulu kelasa ni po kampus bangi. Nadu basdang ngim sim bakinwan ki positif ngisim bet baro inong pang bakiwan mentaban pa screen kidi ki positif long ni priem yela dia te ni bu swai la dia ba kini inong pang kila bandai ki positif te kumna civil hospital ngan ni improvise kumbalong matang itip baka 95 mask kaduna PPE ru ka long shot ndai mata kala biang suapan sedang ketu kupur ka shot tingi na kalyang jongi kum katim jong angi sina kini ki improvise PPE ni thiet ki raincoat nantang ni thiet ki boots ni thiet ka goggles nantang ni snai ka to ka head gear baka ka screen ka don bat gi la ban pet pen secondary gitu te kita ki improvise jongi ban eye protection ki staff jongi te mentaling la ayo full gear na government ro na do ki mask na do ki PPE ki full gear protection Balai ngiong bak jingma kaba kambon hi kadai kinong trei ki baterai hakija ka sumar. Namar haki kendiat sengi balala lang baki lat patai kubor ngili iru. Bagi babon kinong sumar nong pang hakaleng kiri ke pertai. Ki basumar ki beriyo ki balayo yau kenyang jengpang corona. Ki langat lang hau neu kenyang jengpang.
New details on how coronavirus, or COVID-19, is affecting those on the front lines in hospitals and clinics reveal that more than 1,700 Chinese healthcare workers have been infected and 6 have died. Kumba kalong menta, hajan barohi ke hospital hakjela. Habawan kinong pang, nado na kerdop la jurup lupa ya ka jinglong jingman jinginong pang. Ban penti kena ba kim doni kidak kisien ki bedai bat ke jingpang COVID-19. Haswa ba an pa apat ikish ki doktor ki badai ban pa sumar. Hang ni kan ngi ba kamlong ke basuk ikinong trei hagi jaka sumar ban lat na ke jingi kendo iki beriau haman laki kelmat. Kalong pat ke basungu tenat ban yo sngo naki bakum ki beriau ki belajiat bat iet ya kene kakam. Da ke babot renti ikurukom ban sumar ban lat nau nuk nyang jengpang rengkat ke jenget ya ublai. Kam cemla penkenran dien pat eki na kene kakam. Ni kum ki baterai po di hospital ni. Ngadu bangi sedang ban yo aga kam ngadu bangi dep puli. Siapa mengin sim sertifikat ngila yo ka ban bam smai. Lo bangi de ban trei hok ya kakam bangi de ban trei na mentaki nong pangbek. Ting la hap sacrifice ya kai kam ke jongi hap sacrifice ya kai yang ke sam ke jongi. Ni hap sacrifice wat ya ki kam ke badai personal ke jongi tu. Takum kani ka khap ni mentat ni kalong bangi ladangi backtrack na ningi kerenan din mangi ti kinong pang ki plikin po siya te tin ka daw ngi bro nangi hingi ya katim ke jonga bro ko hi nadu ki doctors hadu ki nurse ki food grade ki ward boy ward girl sweepers bro ngi trai lang bat ngiap ni ai jing men sim ki bakin 6 tiếng ya kan jing pang mar balai paling ang buwan 6 tiếng na marbayaki la ai training maka wehi kadang ka mensim suan ning kong suan bentrai ka kami dan tang mensim menyerap bagi beliau dan ngimdan kata la ai training kan ba ai ru long kam mentoy ni kadang ngi tiang kadang ngi health professional ngi tiang kum no pet ba kin kon sakmat nai menyerap ngi te kata ngi te yakini ki staff ki jonga ni ai training ni ai counseling iki kum no ba kin 6 tiếng ni ai ka proper training ban use ya kan infection control pengyong thì kita hi main kedai kita kadai ka main hi ban you counseling but ka bengi eye protection kalong through infection control measures means nilai man batai ki kum no man sakti kum no man dang mas kum no man protect ban yang nong pang kham jangai kita kini protocol bangila maintain what is happening in the other places. Who are the ones who are coming into direct contact? It's only the health workers who are coming in direct contact. We are so much in close contact with the patients. Think of the other hospitals all across the country where the health workers, the doctors, the nurses, the paramedics are in close contact with the patients. And when they are in close contact with the patients, they are also risking themselves. They are also at hazard. So this is one aspect where each and every one of us, we are taking extra precautions that our health workers are not affected in any way. So if you have seen, people have started understanding the value of a mask, what is the value of hand washing, what is the value of hand sanitizers, how to cover yourself, what is the role of a personal protective equipment. We are trying to, you can say, like, teach each and everyone how things are to be done in this hour of crisis. At least our health workers, they should be the ones not to suffer. You might have seen in the news, doctors have been affected, many of the other paramedics have been affected, nurses have been affected. So this is where we need to take extra precautions from our side also, that our basically colleagues are also not getting affected. Ngila asmai ngin habane ki tim jugi ki ngaling astana rak ne kalong ba bro hi ki kwa bani atrai pi mare play ke ai clinic umdon ba ong em nganum le chong hang tai bro hi ni ki ba kham khna le manga san le manga phi ka don ka teamwork ni so stanan so sarang ni khna jugi. I love this profession. Hayeng me being adon la kajong kajing snow. Tamba the moment I enter the hospital, kadon la kajong ka attitude la kawe kajing snow. Kitu kijing tieng kijing perkhat balong attitude siapang kani kajing pang kim don show. Habang ipet ya inu inong pang we have a suspicious mind mo. Lada fide tang ba
fever lani badan tang bayong kli bajar ho aru but we still have a suspicious mind laba kila they may have the infection tang ba but for us all the patients we treat them with love and compassion with no discrimination either idon kajingpang kimdan kajingpang ro. So as of now kata kajing tiang kajing sier te as of now personally te ngam don re ni kumba setre man kasi ngi sa yo hi case bolong serious kumto te hadin ba poi sa kumni ja jingpang kadon hi katuka jingting ru ha weliang tabang da pi pikir ba da pi follow back ki instruction ki precautionary measures bala ai ke sarkar bala hi kai keleng tu te am thai don ka e ban hap teng ke namar ngishim yang ka kam ka dei ka ba ngila smai bat akawe ke jing ong ma ka dei ke jing jiet nei ting ngim don ka ke jing su chep ting nei ngiwan be ngilong normal be ngim don ban ong balong kumta ngim ju don kum ka ta dei ngishim be bakalong normal be te ki don ki staff jo ngal se ki ba ibarak hna aka service ki bampat de sempang namar ngi ngila don service jo ngal life sense nem te kamut ki jing pang ki jai ngila ya kendu kam don ru aseu bakalong kum juhi ti sakawe pade ngila panlong ke jing duai step ke jing duai mit kebangi kum ki bangej mah ngilong ki kristan ibu ke jing duai ke bro ke jing ya ju bele bana jrong ba ulak pan kam ti ngi ka kam jadi banyai bi kum ta rangkat ba ki jing duai tingim don ke jing sep ting jing yu habang try kum kini ki health workers ma ba fi ang nani ki public servants te jadi ladang is ngautieng ni ngau siru teng ngimla ali namar ba ngimla ban chushong na hieng tang nakadawa ngidan suppose ngidan positive case ngimla ban chushong na hieng tang nakadaw katama ni happy namar ba ngila kum bangin chuang na ngila tik ta ka ud por bingi let ya kani ka kam ngila shim ka ta ka ud ma bangin peki nong pang la da ki long so kum no ro te wa da long so kum no da dang snuteng sngo siru ni happy ban one train ni happy ban peki kita patient na dang layo kita case ngim don pa de ka ta option bangin chushong na hieng dai ni happy ban peki kita patients ma being as a healthcare worker na do ningkong hi tingi ni shimti long ni shim khiar hi namar ba ni kwa ban serve ki brio la jong long nim scouting kiwi ki shong yeng tabang ni hab ban mi be man kasngi ni hab ra be ka id nang ta ngi sha checking be man kasngi tama the same process every day ngi hab ban go through namang ngi hab ban one sha hospital bangin take care ki patients te kadina do ka jing long ka jing kwa na do men sim hi ba bat ngi kermen do bakanum don hi tama lada ka don ru tingi kloi ban yarap ye ki para jat brio jungi nanta bangin tre ya ka kam tre hok bat bakodor kadiban yada ye ki nong tre la jong shwa ye ki healthcare worker jungi ki nurses nanta bangidan ha ka front line mo ngi habanya tre sta me kata nalor ka jingmai ki nong tre ki jaka sumar ke bahab ne tengkho bed bat ki riu pat ba haba phaj ki brio ke batre ha ka tanat pulet ru dei ki ba omla ban kiar ni ki pat ba ki bayat bayang ban kli tokit ye ki habadon ke bayat bayang ha kisni badon ka lockdown hapreng ke jing tokit lap se ke bayat lat ni ke jing perkheng ha ka ba habban khot hajer ki shik thanat on dalakut ka lockdown da ka ba ai shwa ki summon slip ye ki ha ka por baya ai shim ki ni ki kot ke ai ka banja Nadeng yakran sepang jongi kinong patai kuboru.
ngidai Gibrio ke bang nyemla ban chong trai kam na layeng nrengin habet ban mit na layeng man la kasngi bandet lum kubor nrei ke itenat bani i bahagi ni sngi ki bakari ke dangile persya inu kunyang jingpang la yo iru e jing shit rehem bat kemensiam syakri pat ba ke nong pathai kubor ki ba am shimla perkhat ya kata jing im la jong tang ban pen poi ke kubor man ka klemat syaki pat ba